ajar phase 1. Kinong elam jong ka Giant Students Union lani ka JSU kila Leit Iakynduh ya Symbud Myntri Rangbah ka Jylla ubas nyaw bahalang dhar hende kasngi ban kerpat ban bu ya ka Mpsc Examination Center ha Giant Hills. U General Secretary ka JSU uba Nilki Mukhim ula ya thu ba ka jing yakran kala long ka besaiso bat ula ka doru ya ki jing e jong ki khna puli na ka jing bamdan ki jakale exam ha Giant Hills ha ka ba ki khna puli ki ba na ki jaka nong kendong ka East bat West Giant Hills ki hab ban chadu shasor shilong ban yale iki exam Mpsc kabalong kabarem bat kababampor Symbud Myntri Rangbah ka Jylla ula kular ya ka JSU ba unsa yakren halor kani kamat bat Myntri Rangbah ka Jylla bat ula penpauru ya ka jingkermen ba an salak ban penbaitchen ya kani kamat Muslim arjar khalai kasau ngilayo yang Mpsc sel kabadai tang ka department bat kibriu jung ini po Giant Hills ki hawan apir exam shuduk shilong kalenti ke becengan duduk di border area ki jika ke becengan jangan kendong teng ki hab kenduk ye gini ki traffic jam hab kenduk ye gini ki jing teng hab ki bila prepare ro kim yo ban apir exam na mal kim poi piang ko tang naga daw ka traffic jam tim tak singi kenduk ye i deputy chief minister badan berom jangi bat bila kular ro yang iba kin in la Iakynduh bat chief minister tak singi ban yakran mata kande Mission Director